Ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 10 dkhot ba 3 ba 4. U Jisu u ong, ki langbrot jong nga ki ïohsngew ïa ka sur jong nga. Ha ka dkhot ba 4 u ong, ki langbrot jong nga ki tip ïa ka sur jong nga. Ngan ong biang. Ki langbrot jong nga ki tip ïa ka sur jong nga. Ïoannis 10 dkhot ba 4. Ïoannis 10 ka dkhot ba 16. 16 ruh ka ong kumne. Ki langbrot jong nga ki ïohsngew ïa ka sur jong nga. Dkhot 27 ka ong, ki langbrot jong nga ki ïohsngew ïa ka sur jong nga. Bad nga ithuh ïa ki. Ki bud ïa nga, nga ai ki ka jingbymjukut. So ki langbrot jong u Jisu ki ïohsngew ïa ka sur jong u bad ki tip ïa ka sur jong u. Lada phim ïohsngew ïa ka sur jong u Jisu, phim dei ki langbrot jong u. Te men ong mynta, ha, ngam dei ma ka langbrot jong u Jisu. Ngam dei ma ai ka langbrot jong u Jisu, nga tharai nga dei. Tip kumno ban long ka langbrot jong u Jisu. Ban long ka langbrot jong u Jisu lane u langbrot, ki langbrot jong u Jisu. Ka simple, ka suk bha. Uno uno ba ngeit ha u Jisu, u dei u langbrot jong u Jisu. Te men ong mynta, balei pat ngam ïohsngew? Phim ïohsngew em lok beit namar phi tharai ba ka sur U Blei ka dei da kumwei pat. Phi pyrkhat ba ka sur U Blei ka dei kaba na shabar. Na kata ka daw phi leit sha ki nongïathuhlypa. Phi donkam nongïathuhlypa, phi donkam ïa u briew ba na shabar ban ong ïa phi, ban ïathuh ïa phi, ban kren sha phi, ban ïathuh ïa phi ka mon U Blei, ban ïathuh ïa phi kaei ba phi dei ban leh, kaei ban jia na ka pyrthei. Namar ba phi leit, namar ba phi pyrkhat ba ka sur U Blei kan dei kata tharai, na kata ka daw phim ju ïohsngew. Ha ka jingshisha, ka sur kaba kham jam kam dei ka sur kaba na shabar kaba u nongïathuhlypa u kren sha phi. Ka sur kaba khlaiñ kaba U Blei u kren jam sha phi ka dei ka sur kaba na shapoh jong phi. Ka khyllipmat kaba U Blei u thoh ïa ki aiñ jong u ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, u thoh ïa ki aiñ jong u ha ka dohnud jong phi. Phi la dei ban tip ïa ka sur jong U Blei. Nang nga shu kwah ban ban khyndiat hangne namar dkhot ba 4 ka ong, ki langbrot jong u ki tip ïa ka sur jong u. Phi tip ne em lok beit, ban ïohsngew ïa ka sur U Blei phi donkam ban tip ïa ka sur U Blei. Sngap, kumno nga ïohsngew sur U Blei? Nga ïohsngew ïa ka sur U Blei da kaba nga tip ïa ka sur U Blei. Phi donkam ban da tip ïa ka sur U Blei. Na ka juh lynnong ki dkhot kiba bud ka ong kumne, u Jisu ong, ki nongwei ruh ki kren, tangba ki langbrot jong nga kim sngewthuh sngewthaw ïa ka jingkren jong ki nongwei. Hynrei ki langbrot jong nga ki sngewthuh ïa nga namar ki tip nga dei uei, nga dei u nongap langbrot babha, bad ki sngewthuh ïa nga, nga tip, nga ithuh ïa ki, ki ithuh ïa ka sur jong nga. Ki tip ïa ka sur jong nga. Ngan ong biang. Ban sngewthuh ïa ka sur U Blei, ban ïohsngew ïa ka sur U Blei, phi donkam ban tip ïa ka sur U Blei. Ha? Kumno mynta donkam ban tip? Sngap, ngin poi mynta, ngin peit mynta, kumno u Jisu u ïohsngew ïa ka sur U Kpa? Phi tharai kumno u Jisu u ïohsngew sur U Kpa? Kato baroh khoit kaba u ju ong kumne ha ka lynnong ba 5. U Jisu u ong ha ka lynnong ba 5 dkhot ba 19 u ong, u Khun um lah ban leh ei ei na lade. Kaei kaba u ïohi ïa kaba u Kpa u leh, ïa kata u leh. Kaei kaba u ïohsngew ïa kaba, ei kaba u Kpa u ong, ïa kata nga ong, ïa kata nga kren. Phi tip kumno u Jisu u nang ban ong kumne? Sngap, u nang ban ong kumne, ym namar ba u Kpa jong u u kren ïa u na bneng u ong, ong kumta, leh kumta, leh kumne, leh kumtai, ong kumne, ong kumtai. No, U Blei uba u Kpa u khlem kren ïa u Jisu da kata ka rukom. Hooid, ki don ki khep ki khep kiba U Blei u kren ïa u Jisu. Nuksa, ha ka sngi kaba u Jisu u shim ïa ka jingbaptis ha u Ïoannis Nongbaptis, Ïoannis Baptis ïa u. Hadien ïa ka jingbaptis ka wan ka sur na bneng kaba ong, une u long Khun jong nga, ha uba nga shim sngewbha. Kata dei ka sur kaba kren na shabar, ka sur U Blei ba kren na bneng. Ka don sa kawei ka khep kaba mynba U Jisu u kiew sha lum, sha jrong jong uto u lum jong ka jingpynkylla dur, ryngkat bad ki synran jong u, ka Baibl ka ong, ka wan ka sur na bneng kaba ong, une u long khun jong nga uba ïeit jong nga, ïa u to phin shahshkor. Ka don kawei ka khep kaba U Jisu katba u dang ïaid lynti la dang ngam bakla sha Jerusalem, U Blei u kren, u kren u ong, une u long khun jong nga. Ki briew kiba ïohsngew ki ong, o dei tied pyrthat, ki ong, sngap. Don ki briew kiba ïohsngew ïa kato ka sur kaba U Blei u kren, ki ong, tied u pyrthat. Sngap, ka shong ka rukom ha ka shkor jong kaba ïohsngew. So balei phim ïohsngew ka sur U Blei lehse ka kylla pyrthat sha phi? Balei phim ïohsngew ka sur U Blei lehse phim ju ithuh ïa ka sur U Blei, phim ju tip ïa ka sur U Blei? Na kata ka daw phim ju ïohsngew ïa ka. Bad don bun ki briew kiba ngop ha ka jinghikai, ha ka jingïathuhlypa ba bakla jong ki briew kine ki sngi. Namar kim ju ithuh ïa ka sur U Blei, kim tip ïa ka sur U Blei. So ka thong jong kane ka video ka long ban ïarap ïa phi lok baieit kumno ban sngewthuh ïa ka sur U Blei. Khnang ba phin ym shah pynkyntang, pynshad hangne hangtai da ki ktien jali jingum jong ki briew, da ki ktien ithuhlypa lamler jong ki briew. Phim donkam ïa ka jingithuhlypa, ïa ka jingithuhlypa jong briew ban kren sha phi. Ha jingshisha phi don ïa ka sur U Blei, phi tip ïa ka sur U Blei, phi ïohsngew ïa ka 24 kynta. Nga ïohsngew kumta 24 kynta. Namar nga tip ïa ka sur U Blei 24 kynta. Nga tip kaei ka sur U Blei. Ka sur U Blei sha nga ka long u ktien ba la kynja doh. Ka sur U Blei sha nga ka long mynba u ktien u la kynja doh. Ka sur U Blei sha nga ka long mynba u Logos u la kynja doh. Ka Logos, Logos ka dei ka khubor, ka dei ka message jong U Blei, ka dei ka logic jong U Blei. Bad haba nga tip ïa kane ka logic, haba nga tip ïa kane ka Logos, haba nga tip ïa kane ka khubor, ka concept, ka message, nga ïohsngew ïa ka ktien jong, nga ïohsngew ïa ka sur jong U Blei 24 kynta. Bad na kata ka daw ngam ju shah kynting ha ka jingkren jong ki nongithuhlypa kine ki sngi kiba na shabar, ithuhlypa shaphang ka jing u bnai un sa kylla snam, ka ding kan sa, sorry, ka sngi kan kylla dum, bnai un kylla snam, ki khlur mynne kin hap bad kumta ter ter. Kine baroh khoit, ynda haba phi tip ïa u ktien ba kynja doh, phin long neutral ïa kine kiei kiei baroh. Ai kin ïathuhlypa kito katba ïathuhlypa, phin ym khih ei ei. Phi tip hadien katto katne por phin lap ba ki shu lamler. Ka pyrthei ha u 2030 kan sa long kumta kumta kumta. Hadien ha u 2045, phin lap ka pyrthei ka long kumjuh hi, phin lap ba ki dei ba shu ïathuhlypa lamler. Hynrei balei tang shu ïathuhlypa ki briew ki la ngop shata, balei tang shu ïathuhlypa ki briew ki la mareh shata, balei? Namar kim ju tip ïa ka sur U Blei bad kim ju ïohsngew ïa ka sur u nongap langbrot ba kren sha ki man ka sngi. Ki ong, ngam ju sngew ba kren Blei, ngam ju sngew ba kren Blei. Ngam ju ïohsngew em namar phim ju tip ïa ka logic, ba phim ju tip ïa ka Logos jong Blei. Ka khyllipmat kaba phi tip ïa ka Logos jong Blei, ka ktien jong Blei, Logos, u ktien ba kynja doh, u wan long briew. Bad kato ka dei ka sur kaba khlaiñ tam kaba Blei u kren sha ka pyrthei. Ka khyllipmat kaba phi tip, sngewthuh ïa kata, phi tip ïa kata, phim shah kynting shuh ha ki nongïathuhlypa kut jait kut sker. Ki bun jait, ki laiphew jait ki nongïathuhlypa kine ki sngi. So, kumno U Jisu u ïohsngew ïa ka sur u Kpa? U ïohsngew kumne. Ki don kito ki khep ba u kren kumto, hynrei kumno u ïohsngew em? U ïohsngew kumne. Lada phi leit ban pule ïa ka lynnong kaba 10 jong ka shithi sha nong Hebru, ka dkhot kaba 5. Te ngin ïa peit ïa ka khyndiat. Ka shithi sha nong Hebru. Lynnong ba 10, dkhot ba 5 ka ong, haba u wan sha ka pyrthei, ka mut haba U Jisu u wan sha ka pyrthei, u ong kumne, ïa ka jingkñia bad ka jingainguh thang mem shym la mon, hynrei ïa ka met me la khreh ïa nga. Dkhot ba 6 ka ong, ha ka jingainguh thang bad ka jingkñia namar ka pop mem shym la shem sngewbha. Te kumta nga ong, ha khmih, nga wan ha ka jingkhylliap ka kitab la thoh shaphang jong nga ban leh ïa ka mon jong me, A Blei. Ha khmih, nga wan. La dep thoh ha ka jingkhylliap ka kitab shaphang jong nga, nga wan ban leh ïa ka mon jong me, A Blei. Haba u ong ïa kine halor, ïa ka jingkñia bad ka jingkñia ainguh thang bad ka jingkñia namar ka pop mem shym la mon, lymne mem shym la shem sngewbha ha ki, ïa kiba la kñia katkum ka hukum. Te kumta nga ong, ha khmih, nga wan ban leh ïa ka mon jong me. u shim ïa kata kaba nyngkong bad u pynskhem ïa kata kaba ar. Mut aïu kane? Sngap. Kumno u Jisu u ïohsngew ka sur U Blei? U ïohsngew ïa ka kumne, da kaba tip, da kaba u tip. Balei u long u Logos jong U Blei, balei u Logos u hap ban kylla doh. Bad jia, kan sa jia aïu ïa une u Logos uba kynja doh. U tip une u Jisu tip ba, namar u ong kumne, ïa ka met me la khreh ïa nga. Sngap, mynshuwa u dei u Logos, u bym don met. Ngan ong biang, mynshuwa u dei u Logos u bym don met. Ka mut ha kawei pat ka kyntien u bym don doh. Kumno Ïoannis nyngkong nyngkong, ha kaba nyngkong la don ktien, bad uta u ktien u la don bad U Blei, bad uta u ktien u long U Blei. Ha dkhot 14 ka ong uta u ktien u la kylla doh. Lane kawei pat ka ktien uta u ktien u la kylla met. Mynta shi Hebru lynnong 10, Hebru lynnong 10 dkhot 5 ka ong. Ïa ka met me la khreh ïa nga, ka mut ïa ka doh me la khreh ïa nga. Nga wan ban long doh. So ka khyllipmat kaba u Jisu u kylla long doh. Sorry, u Jisu u tip kaei kaban sa jia hadien ba u kylla doh. Kaei kaban sa jia ïa u ktien ba kynja doh. U tip ba u ktien ba kynja doh un sa leit sha ka jingïap, u tip un sa mihpat na kiba ïap. U Jisu u tip kumta. Bad u ong nga wan ban leh ïa ka mon jong me A Blei. Sngap. U Jisu u tip ïa ka mon U Blei. Kumno u tip ïa ka mon U Blei? U tip ïa ka mon U Blei. Shisien tip. Ba kane ka dei ka mon U Blei ïa nga. Bad na kata ka jingtip jong u ïa ka mon U Blei, u ïohsngew ïa ka sur U Blei. Sngap, U Blei u khlem kren ïa u Jisu man 24 kynta na bneng. Kren, kren, leh kumne, pynkhiah ïa utu u bru ne, pynkhiah ïa utu u pang nangthoh lieh ma khon. Pynim ïa u Lazarus ma khon. Leh ïa utu u kangbah, pynkhiah ïa utu u shong ksuid, beh ksuid ma khon. U khlem ïohsngew kumta na bneng da ka sur kaba kumba ngi ïa pyrkhat. Kumba ki briew shane ki kwah ban ïohsngew sur U Blei da kaba leit sha nongthohlypa. U Jisu u khlem ïohsngew ïa ka sur U Blei da kata ka rukom. U ïohsngew ïa ka sur U Blei na ka nongrim jong ka jingtip jong u balei u wan sha ka pyrthei. Bad halor kane ka nongrim, u interpret, u batai ïa ka sur U Blei. Halor kane ka nongrim ba u tip ïa ka mon U Blei, u sa nang ban interpret, ban batai ïa ka sur U Blei. Nga 24 kynta nga ïohsngew sur U Blei. Bad nga ruh nga tip ïa ka mon U Blei na ka jingim jong nga. Balei? Namar nga peit sha u ktien ba kynja doh, nga tip kaei ka mon U Blei ïa nga. Bad nga ïohsngew ka sur U Blei ba u kren sha nga. Nga ïohsngew sur U Blei 24 kynta. Nga nang ban interpret ïa ka sur U Blei 24 kynta sha ka jingim jong nga. Na haba nga ong kumta, ngam ong ba nga tip kaei kaban sa jia lashai. Ngam ong kumta. Kine kiei kiei kiba sa jia kiba shabar em, kine ngam don jingtip. Ngam donkam ruh ban tip ïa jingshisha. U Blei u tip. Bad kaei kaba nga kwah ban leh ha kaba ïadei bad kine kiba shabar, shu buh ka apply kam, ka apply jam, shu buh ka shongkha, ka shongman, kaei ka briew, ei u briew ngan jied, kaei ka kam, kaei ka subject ngan jied, ka history ne ka eco ne ka political science ne ngam tip. U Blei u la ai ha nga ïa ka jabieng ba ngan pyrkhat, ba ngan kheiñ, ba ngan woh, bad ba ngan jied hi, U Blei u la ai ha nga. Ha kaba ïadei bad kine kiei kiba shabar, U Blei u ai ha nga ka jabieng ban tip, ban nang ban im. U Blei un ym wan ban kren ïa nga kaei kaban sa jia lashai, un ym wan ban kren. U la dep kren shisien ïa kaba dei bad u ktien ba kynja doh. U ïeh ha kaba dei bad kine kiba na shabar, u ai nga ka jabieng ban pyrkhat ngan im kumno, bad lada nga kwah ba ka lawei jong nga ka long kumta, kaei kaba nga dei ban leh mynta ka long kaba matter, ka long kaba donkam. Lada nga kwah ba ka ïing ka sem jong nga ka long kumta, mynta nga jied da kane, khnang ba ka ïing ka sem jong nga ka long kumta. Kane ka dei ka logic kaba U Blei u ai ngi. Ngim lah ban ïaid lait, ngim lah ban shu klet ïa ka jabieng, ïa ka emotion, ïa ka feeling, ïa kane ka brain kaba U Blei u ai ngi. Ngim lah ban shu bret ïa ka. Sngap, U Blei u ai ha ngi ïa ka jabieng ban pyrkhat, ban jied ha kaba dei bad kiei kiei kiba ha kane ka pyrthei. Kumno nga leit sha ïew, ngan thied da ka sopti ne ngan thied da ka patlun, ngan thied ka jacket da kane ne da kane, da kane ne da kane, da kane ne da kane. U Blei um wan ban kren ïa phi, un ym wan ban kren ïa phi na bneng, ong shim da kane. Peit shu bylla ruh kaei kate. Sngap lem long phi, kaei ba U Blei u kren ha U Jisu na ka bynta jong nga, kata ka la biang lut. Ha kaba dei bad ka jingim kaba man ka sngi ngam donkam ban pynwit ïa U Blei ban ong, ong na Blai ïa. Wat ha kaba dei bad ka briew ruh kaba ngan sngewthuh, ngam donkam ban pynwit ïa U Blai ban ong, Blai da to ha kane klam sumar ïa nga. Ma ïang nga ngam te no lok bad U Blai u nongkren ïa nga, ngan ïang haduh wa ïam. Hooid ngam ong ba ngan duwai, ngan duwai. Ngam ong ba ngam wad ha khmat Blei, ngan wad ha khmat Blei. Ngam ong ba ngan ym shah jingit, lada ka dei nga ban shah jingit, ngan shah jingit. Ban jied ïa ka briew. Hynrei ban ap ïa ka sur U Blei ban ong na jrong na bneng lane ha, nga donkam ban tharai ban phohsniew. Ïa phu ïa miet ate ong, o ïoh tip o toh kam ym toh ma. Pynlut, pynsep ai por ei. U Blei un ym wan ban kren ïa phi da kata ka rukom. Hooid kin don ki khep lehse ba i tharai ka beit sang kane ka bru ym ïoh sha ba klam Blei phi da kata ka rukom. Hynrei kato ka dei ka rukom em kren ïa ki khunlung, kato ka dei ka rukom kren khunlung kato. Ka rukom kren ïa ki rangbah. Ka dei da ka sur kaba na shapoh. Ka dei da ka sur kaba na ka dohnud. Ka dei ka sur kaba U Blei u la dep thep hangne, u la dep thep hangne, u kren ïa ngi na kata. Ba ka Baibl ka ong, shithi Ïoannis nyngkong, ka lynnong ba 20. Sorry, lynnong nyngkong dkhot 20 bad 27, ka ong, ka ngi pdiang ïa kata ka jingpynsleh na ba khuid tam bad ngi tip ïa kiei kiei baroh. Kata ka jingpynsleh kaba ngi pdiang na ba khuid tam, kata ka hikai ïa ngi ba ngi tip ïa kiei kiei baroh. Ta dei dkhot 27. So ngi don ka jingpynsleh. Ka sur U Blei ka dei ka jingpynsleh kaba u thep shapoh jong ngi. Bad na kata ka nongrim, na kata ka tyllong, na kata ka foundation, ngi tip ïa ka sur U Blei, ngi tip ïa ka mon U Blei, ngi tip kaei kaba U Blei u mon ïa na ka bynta ka jingim jong nga. Ba ngan jied ïa kane ka briew em, kam dei da U Blei, kam dei da U Mynsiem Bakhuid ba ong jied kane, jied kane, jied kane. Ka jingduwai jong nga ba shaniah ban ong, Trai, jied da me ïa nga, ong. Ka khynnah khian kane. Jingman khynnah khian kane, jinglong khyllung kane. Sa U Blei u ai ïa nga ka mon ban jied ïa ka briew, ïa ka briew. Ngan jied ma nga. Ngan jied ma nga. U ai ïa nga ka jabieng ba pyrkhat, nga la thew, nga la woh, bad nga la peit shadien shakhmat, nga la peit shatei shatei mun. Sha kadiang ka mon. Nga lap ba kane ka dei ka briew. Ngam donkam ban tieng te, mynstep ka mon ma dei chem kane ka briew tip ka lawei jong nga ka long kumno ma. Kat ko chem leh kam te hi ko. Em hi bad ko kam te tip ka mon ma, tip ka mon ma. Teng teng ynda haba ka phi kynduh jingeh phin ong, Trai ïa dur toh ruh Blai de, Blai ngar kane na, Trai toh ruh kane, Trai toh ruh ni. Phim donkam ban tieng ei, phim donkam ban khuslai, phim donkam ban da ap ïa ka sur U Blei ba kren na ki lyoh, u phiah ïa ki lyoh, u pyntit, u pyrthat, nangta wan na jingthiah jong phi, por phi thiah nangta U Blei u kren ni. Kam dei kata ka rukom kren jong U Blei, ka rukom kren jong U Blei ka dei kaba suk ha. U la pyni ïa ngi kiei kiei baroh khoit ka ktien jong u. Bad na ka nongrim jong ka ktien jong u, ngi interpret lut naphang. Ngi interpret ïa kiei kiei baroh na ka ktien jong U Blei. Kaba shabar, ka dei kaba na shabar. Ngi dei ban leh ïa ka da kane ka jabieng kaba U Blei u ai ngi. So, kumno Jisu u ïohsngew ïa ka sur U Blei, u ïohsngew ïa ka sur U Blei. Kumne. Phi ong ha ka jingkylliap ka kitab la thoh shaphang jong nga, ong Hebrew, ong Hebrew. Ka mut Jisu haba u pule ïa ka Testament Barim. Ha ka jingkylliap ka kitab la thoh shaphang jong nga mut. Haba u pule ïa ka Testament Barim, u lap kaei ka mon U Blei na ka bynta ka jingim jong u. U lap ba u dei uei, u lap ba u dei u Messiah, u lap ba u dei u Khun Blei, u lap ba u dei une u Syiem jong Israel, u lap u dei une uban sa jop ïa ka jingïap, uban sa mihpat na kaba ïap. U lap ïa lade ba u dei uta. Bad na kane ka nongrim, ha kito ki lai snem jong ka jingshakri u Jisu, kat kaba u Jisu u leh, u sa nang ban ong, nga ïohsngew kaei kaba u Kpa jong nga u kren, nga ïohi kaei kaba u Kpa jong nga u leh, na kata ka daw nga leh. Nga kren, ngam kren palat na kaba nga ïohsngew ïa kaba u Kpa u kren. Sngap, u Jisu, U Blei u Kpa na bneng u khlem kren u Jisu man 24 kynta ba ïalap kamni, ïalap kamni, ïalap kamni, no. U Blei u khlem ong ïa u Jisu ong na bneng ong, da kaba ong ïalap kumne. Ong uno uno ba thap ïa me na kawei ka ngap, pynshah na kawei ka ngap. Ong kamte, te ong u Jisu. Uno uno ba thap ïa me na kawei ka ngap, to pynshah sa na kawei ka ngap. Kam dei na kata ka rukom. Kam dei na kata ka rukom. U Jisu u shu tip ïa ka mon U Blei, u shu tip ïa ka sur U Blei. U shu tip uei u Kpa jong u. Bad u ong ruh kumne, Ong nga ithuh ïa u Kpa jong nga, u Kpa jong nga u ithuh ïa nga. Nga tip ïa u Kpa jong nga, u Kpa jong nga u tip ïa nga. Bad na kane ka nongrim u ïalap lai snem, u pynkhiah lai snem, bad u leh katba u leh, u tip ba kata ka dei kaba u Kpa u ong ïa u ban leh. Sngap, ka don ka sur kaba na kawei pat ka tyllong, ka sur jong ka hukum, kaba ong kumne: Ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Kata ka dei ka sur kaba na kawei pat ka tyllong, ka sur jong ka hukum. Ynda haba u Jisu u wan, u khlem ong ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Ynda haba u Jisu u wan, u ong kumne: Mano mano ba thap ïa me nangne, pynshah sa nangne. Mano mano ba pan kylliang ïa me ka khut, ai sa ka patlun, ai sa ka jaiñ. Mano mano ba pan ïa me ka tupia, ai sa ka slipar. Leit phai, pynphai kylla ïa ka jingleh bha jong ki briew ïa phi arshah. Ym dei shuh ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Namar u Jisu u tip ïa ka sur kpa jong u. Ka sur jong hukum ka long u masi namar u masi, u muid namar u muid. Ka sur jong ka hukum ka ong kumne: Men pynhiar kput halor kita kiba shun ïa me. Wan u Jisu u ong, to ïeit ïa kita kiba shun ïa me, to duwai na bynta kita kiba tim ïa me. So phi donkam ban tip shuwa, dei tip. Dep ne te ïohsngew. Donkam shuwa ban tip ïa ka sur U Blei, nangta sa ïohsngew hadien pat. Hooid, ka jingtip bad ka jingïohsngew dei kawei. Hynrei kaba donkam tam ka long ba phin tip, kata dei ba ha khmat duh, tip ïa ka sur U Blei. Jisu u ong, ki langbrot jong nga ki tip ïa ka sur jong nga. So kumno u Jisu u ïohsngew sur U Blei? U ïohsngew sur U Blei na ka nongrim jong ka jingtip jong u ïa ka mon U Blei shaphang jong u. Bad na kata ka nongrim u ong, nga ïohsngew ïa kaba U Blei u kren, ïa kata nga kren. Nga ïohi kaba U Blei, kaba nga ïohi kaba U Blei u Kpa jong nga u leh, ïa kata nga leh. So ngi ruh ha kajuh ka rukom, da kajuh ka formula. Nga tip shuwa ïa ka mon U Blei. Na ka bynta ka jingim jong nga, nga tip kaei ka mon U Blei, nga tip ïa ka sur U Blei. Na kata daw nga sa nang ban ong, nga ïohsngew U Blei u ong kumta, nga ïohi kaei kaba U Blei u leh. U leh kumta, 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 so ka long kumta. Ban ïohsngew ïa ka sur U Blei ka long simple bha. Hynrei lada ngim tip, majority dei ki bym tip hi, majority 90, 95% dei Khristan ki bym tip. Khristan dei kiba shu ong beit kumne, ngam ïohsngew ba U Blei u kren. Ngam ïohsngew ba U Blei u kren ïa nga. Ngam ïohsngew ei ba U Blei u kren ïa nga, haba dei bad kane ka issue, haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane ka khep. Ngam ïohsngew te ba U Blei u kren. Um donkam ban wan kren. U la dep kren shisien kren, ha u Jisu. Phi donkam ban wad ïa ka mon U Blei ban tip, oh, pleng, kata ka dei ka mon U Blei. So na kata ka jingtip jong nga ïa ka mon jong u, na kata ka jingtip jong nga ïa ka sur jong u, ïa ka jingkwah, ka jingangnud, ïa ka logos, ïa ka logic jong u. Nangta nga sngewthuh ïa ka sur jong u, nangta nga ïohsngew ïa ka sur jong u. Ngin sa bteng ha kawei pat ka video.